Khubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Frank Motors. The dark is here to rule. Ka Meghalaya High Court ka Krenchai baga roster system ka Shong ka Jingstad Jong Ïing Dorbar Thawaiñ Jong ka jala lani ka Sorkar jala ka ban shim yu ka por pentrekam lani kan shim nadu nang nu ka por pentrekam ya ka roster system ha ka jala kinong bishar ba kuntub Chief Justice Sanjeev Banerjee baru Justice Wan Lura Dingdo kila kren ya kani ha ka por bigitian bishar ya ka PIL Jong Grenat M Sangma ya ka ba ka Ïing bishar ka laweng no ru ya kani ka mok ka duma Kalkum ka jingshim bisha jong ka kuot na sngotu baya ka ni ka kam ka ha ka Jingstad jong Sorkar lani ka Ïing Dorbar Thawaiñ ban le ya ka baron kam ka banya hap sur ya hap doru katkum ki an